kat no trik badlano kan sedang no kan knockout. Te haka arpondai trik jong menta benai kan sa sedang kan knockout. Sisin bala sedang kan knockout kabumut ba ka jing le kairu kalong ka ba itnat namar ba kibarem kin sa sya ban lech nong no kin sa lech phai no shala snong. Te hadin ka jing sedang jong kan ka knockout haka arpondai trik kabumut ba kata kadai ka raw 32 lanai giong ka raw kaba laipu ar mo ha karau kaba laipu ar te kan sa sedang kan knockout kabumut ba kino kibarem te kemut kin sahab ban lit phaisnong no te nadu ka ar pondai trik ba kasin keban kong keban ya kun persya hangne kabumut ba ka South Africa persya ya ka Canada ha kapor khat ar bajisteng men step te kino kiri kibala rem nadu kan ka raw 32 kabumut ba ihab ban lit phaisnong no te kejele kairu kan long ke bakham itnat omshu kum kene gi bala dep mo nomor ba kidang don ke chan ne kalat bakin dang yo biang ban ya lekai han rei menta ha kene ka raw 32 ke mut ba kino kiri ki bala rem ki bala syarem ki hab ban lit phais nong no te kemut ba ki bakwa ban job lane ki bala la ban job ya kene ka FIFA World Cup jom tas nem arhajar april ka mut ba ki don kam ban job hadu sansin te kim dei ban rem dai kidei ban job bai hadu sansin pakin poi sya ka final bat ba kino kiri ki bakwa ban job lane ki bakwa ban ra ya ka nam job ya kene ka FIFA World Cup jong menta usnem arjar punriu ka bumut ba ki don kam ban job hadu sansin hadu banda kut lane hadu ban poi sya ka final te kumut ba kin sara ya ka nam job jong menta usnem ya ka FIFA World Cup haw arjar ar punriu te ki don kam ban job hadu sansin te tangkane khoblej bun ngin sa sempat haki bai pada ki video